Hello kiparlok kibaik te dan kawai ke kubor ke bangawan raksapi te sasngap ha nadu basdang nadu kut kenang bapin lamp bapin syam ya kani ke kubor bapin siau tu ya ka te ka kubor ke bakam pelab ha sepang ke jelami khalia ke jonghi ka yok ya ka kerdan ke banengkong te sapet ba nadu basdang nadu kut andala de pila de page te sa apa comment box mah te to ini page no ya ka kubor te perlong haswa man senang ke video te ngakwa man ai kublei ye pi nandu kibarit handu kibelasan kibapet ya kani ke video ke conga te sasngap ya kani video nandu basdang handu bekut pinsyam pat pinlam ka kata ka ba ka jela mi khalia jongi ka yo ya ka kerdan ke banengkong te sasngap ha mo anwan nengkong ka me khalia ha ka jingbun kita masa Kami khalia kan yo ben ya ka kerdan banengkong ha ka jingbun kita masa ba lai pheu jai lai pheu skip ka jing chong chit jong ka wei ka tamasa kampat kut bha lasdang sa ka wei ki briu ru ki atur bha ha ba don kini ki jai kam ki bawan ra ya ki jing sngaw bha namar ki yo lat ban pensiau bha ya lade ban pengat ya ka jing mut jing perkhat Bat banja thaja jrem na ka jing bala sa ka wei ka bang yo I menta ka long ba ki babun na ki program ka sarkar ki long kum ki tamasa nyim salia lada wan nang kong ha ka jing bun ki baduk lani ka jing hiar ka puli ka pi Henry tang bala don ki tamasa kala biang pala nyim ye thir ya ki mat ki jura ki badai Henry ni kloi ban ye pen ya ki tang ban yo pengki sangkai ha ki tamasa ki baduk ki mat nang janjar ki barus pa ki mat nang kispa ki bangat ha ka apot jong ka jingdi drugs ai ki mat nang ngat tang ba ki tamasa ba pelut na ka pla jong ka sarkar ka badai ha ka jiksha ka pisa pai ba pai lang ki dei ban yai be shakmat klem sange parlong ngange phile sneu thu bat phile yo sneu ya kani ka jingpule ka jonga ni sneu sorong parlong ka jela mi khalia ka jongi ka yo ya ka kerdan ka banengkong ha ka jingbun kita masa hang ni hapo jela mi khalia ka jongi te parlok sa comment hapo comment box ka ka ba ka jingmut ka jong phi ka ba phi don te sa subscribe ya ka ni ka channel ka jonga perlok kenang bangan manra ya ki jaj video ki baper ki ban penrki lani ki ban pen sho ya phi ki ban pen itna ya ki khmat ki jong phi te perlok siau bha subscribe ya kan ka channel lada klem ka jing support ka jong phi nimla ban le ban nimla ban kiu ha ki video lani ha ki nu ki kam lada klem ka jing support ka jong phi da ka jing support ka jong phi ngela ban kiu kum ki nong le YouTube lane ki nong thap video lada ka jing support ka jong phi la ka jing kersan ka jong phi nyela ban kiu na kapor te khuble sibun ya kapor ka bokordor ka jong phi